Broadly ke jingpule benengkong na kasiti Paulus sa Kristen sa Kolose banang ke gospel jong Lukas kelanong ke basau kelan lai peprah adu sapo sau kaba ngidang syupule menta ka kren yang ayapi syapang ka jing syakri ya ublay lani ka jing penpriang ya ka kubor babaha ka jong utrai ban penyar ya kahima ka jong ublay Ngiyos ngayon Paulus hagajing pulay kepadangkong Ukran syai. Kajing roy jong kahima, bad kajing yar kajong kahima, bad kajing sesok jong kaktin ublay kasyong happy kibalayo pediang. Kasyong happy kibalayo pediang ya kaktin lana ya kahima. Kane kaba Paulus Ukran hagajing pulay kepadangkong. Kabang ngiyos ngayon menta kesengi. But kumjurung i Jisu haga gospel u pendabhak ya ka kamram ka ba ublay ukpa u lapa yu lane ka ba ulpan kamti yu ngios ngau ka ba u Jisu ang ya nga lapa ban ya lap ya ka gospel ne ban paniar ya ka hima ka jung ublay day tang hakene ka snong day tang hakene ki we ki jaj ban reu hanrei keleng barok kane ka bangios ngau ka bau Jisu uang ka gospel ko hanmen ko para nadu bas nang ka gospel bamatagas ngingiyo i u Jisu habau rung hapo ka ying jong usiman ka kiao kurim jong usiman kadan hapadeng ka jingpang kisho ulej ukner gikti jungka uduai ukurku bat kayo ya ka jingkot shisendan hajan met haba kasngi kala jankot Baro ki breu, ki badan ka jingpang ka jing sitom, ki wan show Jisu. Ki to ki bomla ban yat, ki bahi ngasem jungki, ki wan ban bu, ban raya ki hakmat jong Jisu. U Jisu sachisin, u kunar ki kti jung u nag banta ki to ki bapang ba sitom, ki yo ya ka jingkot ka jingkya. Ki to ki badan ki basha kem lane syabat, da ka bor jung sut ki bor jung baman. U dumok ki mensim baman. Kiru kiyo ya kejing lai loj. Henry ngi pat habaku jengkos ngi u Jisu u lej sha kejaka bakenja. Ban le ayu ban duwai namar ka jing duwai na ka bantau Jisu ka de ka bor ka iktir ban penklan ban pendep ya ka hima ka jong ublay. Lane ya kata ka kamram ka ba ublay ukpa ulapan kamti u ban le. Barok habau duai nak banta ki bapang besutom kiyo ke jingko ke jingkya haba uduai lane u beno ya kitu ki ksut ki ngap ya ke jing duai jung Jisu ki ngap ya ka bor jung Jisu dei baka Jisu yo ka bor dala de henrei ka jilong ka wei jung u badu bleuk pa ha ke jing duai ko hanmen ko para kane ka jingle jung Jisu kahikai yang abade piru kumcu menstep ngidei ban penlej por kendiat hakmat jung utrai ublay jungi janmet ngidei ban penlej por kendiat badu utrai ublay jungi lada manga mapi ngi penlej por hagi jing duai jungi menstep mensngi kendiat menmit kendiat ke por klempep ngidon ke bor ban peniar ya kahima ke jung blay ngidon ke bor ke ban nginang la susu ban penpriang ya ktin ka jungblay lane kanu ka kam ka mangile na ka banta ka borom ka jungblay na ka banta ka jingmantoy jing iway payway kan long ka bas seiso ngi kwan baka kam ka jam jungpi kan long ka bas seiso pi kwan haba pi lab ya ktin ka jungblay ki way kin snap bat kin yo jingmantoy pi kwan haba pi duwai na ka banta ki kun ki kti jungpi ne haba pi duwai na ka banta ki way kiru kin yo jing mentoy ladangi kwa ba kine baro kin long ki ba mentoy na ka banta ka jing ba marway jing pi ba na ka banta ka jing jong ki way ngi dei ban le ya kanuksa ka ba u Jisu upen yengi ngi dei ban penlej por hakmat utrai blay ha ka jing duwai bat ha ka jing long ka way jungi ha ka jing bat hakikam ke jam ki bangile Menta kasngi ngirake ya kasngi kan mau buram ya u Gregory bakoj kumukpa bakoj banonong hikai jong kabalang ngitep
Uim hakis pasnam ki bahan rew 6th century. Uim hakito ki por ba kabalang kadan hapreng ka jing ka jing jinjar. Kadan ka khlam, kadan ka jing shatngan, hanrei ku pa bukuj hakato ka por, u Gregory, u penlai por shibun haki jing duwai. Yaladi barkum juru u khat ya baro penlai por haki jing duwai. Wala daw long ku pa bukuj ngiyo u mi shabar ban leit shakri ya kipat ki jongblei ki badan hapadeng ka jing jinjar ki bayo mat ya kato ka ki jing jinjar ha kato ka por ka jung u dein mat ka daw ya u Gregory bukhoj la khod ya u kumuta u servus servorum dei haktin latin servus servorum dei kabamot servants of the servants of God. Ushakri na gishakri jong ublay. Lakhod yu kumutaw shakri na gishakri jong ublay. Namar kumukpa bakhoj shisha ulapan ya kataka kamram ban shakri ya kahima ka jong ublay ban shakri ya kipan ke jong ublay. Laraday mga mapi ngidon kat kataka kerdan kpa bakhoj lanay kerdan pop. Ngin jindala syong hakasuki, ngin pej, ngin order, lana ngin pa yakiway banle, Henry, u kpabakot, Gregory, hakatokapor, u mi, dalade banlej bansakri yakiway. Dahil matakadaw mentakas ngi, kabalang ka khot kawer yang abadepi kohanmen ko para bangin long kisakri nagbanta kahima ka jungblay. Bangin long kisakri nagbanta banyalap ya ka gospel ka jong utray. Bangin long kisakri ya kipat ki jong ublay. Namar ka jing sakri ka jungi ya kipat ki jong ublay. Ublay ukurku yangi baru ublay ukurku kurdo. Ya baro kito kiba ngi sakri haka jing em jungi kabaman lakas ngi. De matakadaw ko hanmen ko para token haka nekas ngi duwai ban ngi IT yalade how try ublay jungi. I bo try unai bor un Kristyan yangi bangin la balong kita kisakri na kisakri ha ublay. En yoro yaw Jesus Christ.